Wat ju pynïapher para ma ngi da kaba ong nga jong Pres, nga jong Balang Khrist, nga jong Katholik, nga jong Fellowship. Ym don Fellowship, ym don Pres, ym don Balang Khrist ha khmat ka jong U Blei, hynrei ngi long tang kawei keiñ ha khmat ka jong U Blei. Dei namar kata u Paul ruh u kren na ka shithi kaba nyngkong jong u sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 4 ter ter. Namar haba uwei u ong nga jong Paul, uwei pat ruh nga jong Apollos, hato phim long kiba kynja doh? Uwei uto u Apollos bad uwei u Paul, hynrei tang ki nongïalap tynblei da kaba phi la ngeit, bad uwei pa uwei kumba U Trai u la ai ha u. Nga nga la thung, u Apollos u la ai um, hynrei U Blei u la pynman. Kumta uta uba thung um long ei ei, lymne uta uba ai um ruh, hynrei U Blei keiñ uba la pynman. Ong ka ktien ka jong U Blei, uta uba thung bad uta uba ai um kim long ei ei. Ki niam kiba ngi don kim long ei ei. La phi long Katholik, la phi long Pres, la phi long Balang Khrist, la Fellowship, kita kim long ei ei, hynrei U Blei keiñ uba la pynman. Ong ka ktien ka jong U Blei. U Khrist um shym ong ba ynda un wan, un wan shaw tang Balang Khrist, un wan shaw tang Balang Pres, un wan shaw tang Balang Katholik, hynrei un ong ngan wan shaw ïa ka balang, ïa ka kurim ka jong u. Dei namar kata wat pynïapher hapdeng ki jong ngi. Ngi long tang kawei ha U Khrist. Ngi long tang kawei, wat ju sngew niam. Ka niam kan ym lah ban pynïap ïa ngi, ka niam kan ym lah ban pynpoi bneng ïa nga bad ïa phi. Dei namar kata sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, wat ju pynïapher para ma ngi. Hynrei ngi long tang kawei keiñ ha U Khrist. Ym don kyrteng ha ka hima ka jong U Blei tang ka balang U Khrist, lane tang ka balang U Blei, lane tang ka balang Katholik ban poi bneng. Hynrei ngi long tang kawei.